ban nang penlong shushu ya ka shanong ka thau ban yu i ya ka jingkhut jing suba bat ka jing itanan ka shanong buda hanong po hari boy district menta ka sngi ka penlong da ka jing pen khut shanong ya ka bala jule man laus nem ha ka bahaswa jong ka jing penlong ya ka te ka jing pen khut shanong la penlong shwa na ka jing ilang ka balang kot ha ka baw MLA jong ka thain uba meral bons im ulawan ban shim benta ha ka ne ka jing ilang daga bairu ya ki art ligi kor ban prat pen khot ya ki lenti ki sengkin ka balong ru hadin bagi bor shnong kilawan ban bu ya ki jingkerpan ban yo ya ki niki kor prat kan ban hadin ban agaliang jong ki bor shnong bar keseng kan thai ha ka ti ki sngi kilaban pau ya ki jing don kam jong ki kum ka kan hon u MLA long da ka kerngsai baka por kala long hathamit palat baka shnong ka wan bu ya ki niki jingkerpan ban yo ya ki ti jingeram Henry Wadla kataru ki jingirap ki ba omdei nag skim sarkar udang la banirap kum ki syuki ki tarpolin bat ki duli bukot jong ki sengken thei bat kum juru ka dor parsenong Henry ki skim ki bahe ki badan kam nag skim sarkar om la syu banirap namar ba om tan porsyu balajan ka election kum ka dak jong jing sedang ya ki jing pun khot shnong naga liang jong MLA bat UMDC ki la sedang nengkong dak ba prat dak kor thamai ya ki bala IT cha ka shnong buda Hagan nga sngi na lor kajing dan lang jong MLA baru MDC la ya dan lang ru uba CBCM ubri orang ba shnong ka shnong buda uba sil ingti ubri secretary shnong ikong Pretty Mary Martin ibde president jong ka seng kan shnong bat ki paj ba shnong ki balami renti da ka bara la ka wait baru mo kiu nak benta kajing pun khot shnong IT ya irong ba shnong ba CBCM jong ka kan begini ku dekat dengan ba shnong ka ni ko Vem do outro lado. Gedenya ay kerak. Tinggi sih. Entah apa? Ada kok kamera pen apa sih? Ini je. Atau air suci. Ya biasa. Apin jual. Lani nangi. Lalu apa punya? Ni. Kalajan ha kasamui trikam kalajan pun tinggal yo banyak kenduk menyagane bagian dalam snong jingpen snong gidong hi gidei di badon kam sudah yindo pa ka snong umpuda kabadai kawi na ki snong kumbala itu kumba model village la itu angko kanong po town ni baro kawi kita don kam sibun ki don kam jingeram na gunta ka snong gidong hi tigi skep bagane giding kenduk gidongi walala kala dirro tende ngi scam baga non tik kum du turnya ubon su sayon sebut ter di pot bangan barngam martin banom bahigi po gi bala dep ru lakan mau ye gi persyang banyaram ye kene gedong ke hai ha por gi nang long MLA i mahe doktor di lapang bat kabede bagi indor pas lasio kan sedang bentuk di gedang sakut tinggi klemio ban ye kenduk ha gini gisnam kejing penwit ka klam ru di gowe nang tah kejing long beri kejing ko mene kita ni kejing dona ne tai ni miolat punya kendu tingin nang keno ino dan de kejing nyat ke por bat ni dokumen ba mentang ngidon hakadeka kapor kabangi dokumen e kini opene kendu ban pentikenan ba kini ki kampen roy ke de ko snong ni ku bala pen snong nak dorban snong sama khmat e kene ke dorban kawa kalenti balik sebelum jengtep enggak boleh jadi akran dapat semua buku nang tak tukar kerja waiting set ani kerja yeng ke bendri Islam mau apa lum jengtep kata ko padam kam nang tak seng long kemi ke dapat semua yang tinggal kam jong yeng ke office tri kam ka bolong kerpang la ke jong mentah kan ni keceka kon tudon tolong temporary tolong kam sipol opini ban bener kam de namar ba kijing kani kapor kalau timit kemni marunga kum MLA ka election kalau stang kumbalai benai sau benai kam snap shu depan penmang yin kiton kam lung pada skim ngimla shu namar ba kapor kam sha
marbot kini ke batch ke bakadu ru jing penmang di dungi dalam nadu iswa jong berai match jong ke senem arajar aku pergi proposal kila le kila yo kini kendu ham hadin mentang kala sistem yang abangan bu ya gijingerap dan ini skim mengan kular yang ni haswa ka election kala sistem menum lak su ban bu marbot por kala cemit pala ngan kerja kata kamen to yang abang mengan kular ni kan ai kata la poi sa sini sebut ru mio kam dan jumut kabahabangan kerja iki baru ke beladak in kelak ndai ngin senang thmai ni sakmat ban nga kular skem belada di pak nang som senong jong senong umbuda tapi kejongi ni bakin ai kejing kesan agak election ke banwan ada ingin skem bagi jing dotong kat kejong hi kejing ai bin sim kejong hi ngamar tin banong bahaka snem ke banwan agak batch ke banukong bagi dia lada beliau ibit lada pipi sude manganga dan teng kesyong tapi kira episode bagan long bunta kemudian kular skam ban penting kena ban bedeng ban pendep ya ke dorbar ke demi buat sedang nanti bat kiseng long tumiru ngasuju bala kadang ke jaka dan kami bandan laga jong ke ying ke kiseng long tumi dia mentah syua ke election ngatrai kumbok di ong isuki gimi kita ngilak ban ai kata ada kepala ban lek mentah isuki gimi di ban kam la de susiat susio bukan kita digede ban ngilak ban adjust lebat pendiang mata syua ke election dan re ban senai ke ying jong kiseng long tumi ne dapat pendep ya ke ying dorbar ke kam sibun ke jing penmang pisah ya ke bangin lak ban lek mentah dan ada pisau deh kemot buat Indonesia hang ini trail rekan ang nesakman I babu CBC mo ba sunong di jenong helam sunong di dongki ngi scam pinom ino ya nga magani ke ke por bangaru ngadam kam ke jing ya rap ke dongki ngi scam bagi por ke banwan ke jing don kat ke dongki ke jing kesan ke dongki ngar kanom kilat ke jing le bahagi dongki tiba loktik kumbaki rustat ki ong ya wasliang ha ke por busliang ki ai siklat ke don gedor Hagapor ba seliang TPIC bertiru kamdon gador jadi tentang gadau kini gidi gipo di pengidon kang di jodon rengkat ke jonghi bat hagaba ngam arjin banong bana galiang ke jongaro ngakulan siam bah bagi poi sakatong min penting kena ba kini kijing don kang di jonghi ngin la ban kun urlong yaki Maisyu hangi upai kasi khara lagalong hanong gendong lagalong hasol sisin sisnem ngijuyami patba kum ki patba anong song sinong ban pen khoi ya ki lenti snong ban pen khoi ya ki lenti le yeu kham tam ki por ki ba men suang nang kan mau ka por ban khna ni sai pen khoi ya ki lenti snong ka bang ile se yeu sahat ngi ju ya sim bentaru ban pen khoi ya ki jaka bang itong ki umbam ki umbi ki jungi men suang im don ya ki ne ki ki ba pha da ka PHE hande ni sai le sawa lane sa singya ban yo ki umbam ki umbi ni ju le ban pen khoi kum ka snong ngi don benta nama kata upai khasi borok kowe ngide ki briu ke be ban pen khoi ya ka marut ka mariam ngide ki briu ke bale khoi te hadu mentaru kum ki dorbat snong ki ba pher ngidang but ya gane ka nuksa ki ba ki longshwa ki jungi ki luju yalam bat kala longru ka isu ka ba borok ka perthei kaya keren bat khamtam kari India ka jungi mentang yang yat section ya kata ka Swachh Bharat no kari India bagan long kari ka khoi ndai tang ha ki snong ki thau henre khamtam ya ki ki wa ki khlau ki ba mangi ni dan ha ki snong ki thau ki jungi bangi kumnung inang ban khikir ba kumnung inang ban le khoi bat khamtam ha ki ying ki sen ki jungi bangi long ki bru ki ba le khoi bangin light nagi ki jingpang ki jingstom ki baharukom kumbangi tip bakiri boy district ki jungi khamtam nagi ni ki area ki jungi mutsua hagaba ka malaria ka jorbha kani ka cholera ka jorbha ka jingpang penhiar kpo dei namar ba ki paitba nong song snong jungi hadu ko por kim pat datip baha sapang ka khot ka khia bangin nang banle khot badei namar ka dau hagi por ki mutsua ni sa yo I mo khamtam ni snong kendong he tang ka khli ba kho siu ba kho ka kho wa ka khti ka barit nama ka jingjul jong ki jingpang ki harukom ka jingbong nang jungi ban le khoi ban ngi yo ka jingpang ki balai hujan hendai kini ki juk jungi menta ki long kemi ngai ba ki la persang ban sumar bha ya ki kun ki khti ban sumar ka bam ka di ngi
bagi khun mentah kini kita sengai kita pelung kita habri kini baro kini ka jing lanang kiu kijongi hakalian ka jingkhoi hakalian ka jingkoi ka jingkhia Segi kadai na kadaw bangka dorbar siang jingi lajit ya ka kum kawe ka model village hapok kanong po town kabalong kasinong kaban peni kasinong sok peni hagi dorbar sinong kibahab hapok kanong po town kat kendai teligi sinong habas dang bad ngelayo ro kajing pli yote umot sak kan mau dai deputy commissioner ikong RM kurba ban pensanam ya kajing penek pensa ka khoi ke suba ngiladon ka route map angte ban ngiladon ro ka temporary waste collection center kabangidang penkre angte po stadium tesibun ki kam ki basa kaba ngan sa benrap le sa sibit ladadon kam ban benrap ki nong keren ki jongi te khanang ba ki nong mikmat jing kintip ya ki jing don kam na kabanta ka dorbar song jing kabanta badia kaban sawan